En yarobat pendon buroman la kapor ya ka sacrament bakuitam guduan balong blay. En yarobat pendon buroman la kapor ya ka sacrament bakuitam guduan balong blay. En yarobat pendon buroman la kapor ya ka sacrament bakuitam guduan balong blay. Ka burom hau pa badaw kun pau men sim bakuit kumba kan long ha ka ba mining kong kum chumenta bat barabor chinom na chinom amen. Haga garteng upa badar kun bau men sim bakuit amen. Kok pa jongi upa hapneng kalong ka bakul ka garteng jongme. Kan wan ka hipa jongme kan long ka pan jongme haga kun dau upa hapneng. To ay himata ka chimpang jongi ka bahala gasni. Bak to map yangi ya kiring kang jongi kumbang ngiringi map ki balas niu yangi. Badwatilam yangi sha ka jingban shoy Henry to palat yangi na ka bas niu. Kublai ko Maria ka badabda ka jinga ay utray udan bat palagar kuya pa na badengi kintai badlagar kuya usog po jong pao Jesu ko Maria baku ko kumi jong blay duduway na kabanta jongi kinong po menta batagapor ka jingya bjongi amen. Ngangi hau blay upa batan bor baro unong tau kabaneng bat ka kandaw bat hau Jesu Christ kun ba marway jong utray jongi yaw bala punaw men sim bakut yaw bala kana ka Maria thesuti yaw bala shal leben hapo Pontius Pilatus Lazar panaya ulaya bala dep yaw ulahir shaki payap hagasngi kabalay ulami pat nagipayap Ulagiu siya paneng usyong siya kamon play upabadan borbaro nang tao nuan patpan basyarya kapay impat yagi payap ngangi tao mensim bakut hagabalang Catholic bakut hagaching yaslo kirikut hagaching map yagi pop hagaching mi pat kado bat hagaching impam chikut amen. Kok pa bam chikut ngatarwa hameya kamed bat kasnam kamen sim ba jing long blay ukun ba i jong me utray ken ra jong yu Jesus Christ banten biang nagabanda ki pop jongi ba jong birthday baro ka way. Namar gajing sha shidom bagordit sa jong to yusne yangi bat ya ka birthday baro ka way. Namar gajing sha shidom bagordit sa jong to yusne yangi bat ya ka birthday baro ka way. Namar gajing sha shidom bagordit sa jong to yusne yangi bat ya ka birthday baro ka way. Namar gajing sha shidom bagordit sa jong to yusne yangi bat ya ka birthday baro ka way. Namar gajing sha shidom bagordit sa jong to isne yangi bat ya ka birthday baro ka way. Namar gajing sha shidom bagordit sa jong to isne yangi bat ya ka birthday baro ka way. Namar gajing sha shidom bagordit sa jong to isne yangi bat ya ka birthday baro ka way. Namar gajing sha shidom bagordit sa jong to isne yangi bat ya ka birthday baro ka way. Namar gajing sha shidom bagordit sa jong to isne yangi bat ya ka birthday baro ka way. Namar gajing sha shidom bagordit sa jong to isne yangi bat ya ka birthday baro ka way. Kok pa bam chikut ngatarwa hameya ka med bat kasnam kamen sim ba jing long blay ukun ba i jong me utray ken ra jong yu Jesus Christ ban pempiang nakabanda ki pop jongi ba jong ka birthday baro ka way. Namar gajing sha shidom bagordit sa jong to isne yangi bat ya ka birthday baro ka way. Namar gajing sha shidom bagordit sa jong to isne yangi bat ya ka birthday baro ka way. Namar gajing sha shidom bagordit sa jong to isne yangi bat ya ka birthday baro ka way. Namar gajing sha shidom bagordit sa jong to isne yangi bat ya ka birthday baro ka way. Namar gajing sha shidom bagordit sa jong to isne yangi bat ya ka birthday baro ka way. Namar gajing sha shidom bagordit sa jong to isne yangi bat ya ka birthday baro ka way. Namar gajing sha shidom bagordit sa jong to isne yangi bat ya ka birthday baro ka way. Namar gajing sha shidom bagordit sa jong to isne yangi bat ya ka birthday baro ka way. Namar gajing sha shidom bagordit sa jong to isne yangi bat ya ka birthday baro ka way.
Namarga jingsha shidom bagodit sa jungu. Toisne yangi bat yaga birthday baroka we. Kokpa bam chikut ngaterwa hame yakamet bat kasnam. Kamen sim ba jinglong-blei ukun ba I jong me utrai gan ra jong yu Jesus Christ. Biang nagabanda ki pop chong ni ba jong ga birthday baroka we. Namarga jingsha shitam bakodi sarjamu. Toisne yangi bat yaga birthday baroka we. Namarga jingsha shitam bakodi sarjamu. Toisne yangi bat yaga birthday baroka we. Namarga jingsha shitam bakodi sarjamu. Toisne yangi bat yaga birthday baroka we. Namarga jingsha shitam bakodi sarjamu. Toisne yangi bat yaga birthday baroka we. Namarga jingsha shitam bakodi sarjamu. Toisne yangi bat yaga birthday baroka we. Namarga jingsha shitam bakodi sarjamu. Toisne yangi bat yaga birthday baroka we. Namarga jingsha shitam bakodi sarjamu. Toisne yangi bat yaga birthday baroka we. Namarga jingsha shitam bakodi sarjamu. Toisne yangi bat yaga birthday baroka we. Namarga jingsha shitam bakodi sarjamu. Toisne yangi bat yaga birthday baroka we. Namarga jingsha shitam bakodi sarjamu. Toisne yangi bat yaga birthday baroka we. Kokpa bam chikut Ngaterwa hamne yagamet bat kasnam. Kamen sim ba jinglong-blei ukun ba I jong me utrai gan ra jong yu Jesus Christ. Ban ben piang nagabanda ki pop jong I ba jong ga birthday baroka we. Namarga jingsha shitam bagodit sa jong u. Toisne yangi bat yagi bapang ki bashitam. Namarga jingsha shitam bagodit sa jong u. Toisne yangi badia ki bapangi bashitam. Namarga jingsha shitam bagodit sa jong u. Toisne yangi badia ki bapangi bashitam. Namarga jingsha shitam bagodit sa jong u. Toisne yangi badia ki bapangi bashitam. Namarga jingsha shitam bagodit sa jong u. Toisne yangi badia ki bapangi bashitam. Namarga jingsha shitam bagodit sa jong u. Toisne yangi badia ki bapangi bashitam. Namarga jingsha shitam bagodit sa jong u. Toisne yangi badia ki bapangi bashitam. Namarga jingsha shitam bagodit sa jong u. Toisne yangi badia ki bapangi bashitam. Namarga jingsha shitam bagodit sa jong u. Toisne yangi badia ki bapangi bashitam. Namarga jingsha shitam bagodit sa jong u. Toisne yangi badia ki bapangi bashitam. Kokpa bam chikut ngaterwa hame yagamet bat kasnam. Kamen sim ba jinglong-blei ukun ba I jong me Utrai kentra chong yu Jesus Christ. Ban pen piang nagabanda ki pop chong I ba jong ga birthday baroka we. Namarga jingsha shitam bakodi sarjamu. Toisne yangi bat yagi bapangi bashitom. Namarga jingsha shitam bakodi sarjamu. Toisne yangi bat yagi bapangi bashitom. Namarga jingsha shitam bakodi sarjamu. Toisne yangi bat yagi bapangi bashitom. Namarga jingsha shitam bakodi sarjamu. Toisne yangi bat yagi bapangi bashitom. Namarga jingsha shitam bakodi sarjamu. Toisne yangi bat yagi bapangi bashitom. Namarga jingsha shitam bakodi sarjamu. Toisne yangi bat yagi bapangi bashitom. Namarga jingsha shitam bakodi sarjamu. Toisne yangi bat yagi bapangi bashitom. Namarga jingsha shitam bakodi sarjamu. Toisne yangi bat yagi bapangi bashitom. Namarga jingsha shitam bakodi sarjamu. Toisne yangi bat yagi bapangi bashitom. Namarga jingsha shitam bakodi sarjamu. Toisne yangi bat yagi bapangi bashitom. Koblei bakui. Koblei badan kor koblei ba im junom. Toisne yangi bat yaga birthday baroka we. Koblei bakut koblei badan kor koblei ba im junom. Toisne yangi bat yaga birthday baroka we. Koblei bakut koblei badan kor koblei ba im junom. Toisne yangi badia ka birthday baroka we. Koblei bakut koblei Koblei badan badan kor koblei ba im junom. Toisne yangi bat yaga birthday baroka we. Kalitani jongka Jingisynei-blei. Ko Jingisynei-blei gabagar soy nakashadem upabam jikut. Toisne yangi badia ka birthday baroka we. Ko Jingisynei-blei gabaram bakraudam.
Ngia ro ya ka jing krao jome. Ko Jingisynei-blei ka jing maya bamla shempang. Nga shania hame. Ko Jingisynei-blei ka umpaliu bagar soy na ka jing maya jonga Trinity bakut. Nga shania hame. Ko Jingisynei-blei ka ba omla ban shempang dagi briu ne da gyangel. Nga shania hame. Ko Jingisynei-blei ba mi ka jing imbat ka jing kamen. Nga shania hame. Ko Jingisynei-blei ka ba kam korbania ka paneng. Nga shania hame. Ko Jingisynei-blei ka talong ki kan palabat ki jing palabaro. Nga shania hame. Ko Jingisynei-blei ka ba kem thobia ka birthday baro ka way. Nga shania hame. Ko Jingisynei-blei ba wan hir sha ka birthday hagak tur kaktin palawan long to. Nga shania hame. Ko Jingisynei-blei ba mi nakadimong ka dono du Jisu. Nga shania hame. Ko Jingisynei-blei ba don hapo ka dono du Jisu padap Jingisynei kam tamya kinong po. Nga shania hame. Ko Jingisynei-blei ba don ha ka Eucharist bakut. Nga shania hame. Ko Jingisynei-blei ha ka ba sengya ka balang bakut. Nga shania hame. Ko Jingisynei-blei ha ka baptisma bakut. Nga shania hame. Ko Jingisynei-blei ba penmang hok yangi. Nga shania hame. Ko Jingisynei-blei ba simrang ya ka jing im jongi. Nga shania hame. Ko Jingisynei-blei ba ka thup yangi kam tam ha tamir ka jing yap. Nga shania hame. Ko Jingisynei-blei ba ayangi ka jing im pan ne chunom. Nga shania hame. Ko Jingisynei-blei ba don ringkat bat ngi haman ki benta ka jing im jongi. Nga shania hame. Ko Jingisynei-blei ba yada yangi na ka ting du chok. Nga shania hame. Ko Jingisynei-blei ka atyar ka jing kala ka ba mun kinong ko ba eton dut. Nga shania hame. Ko Jingisynei-blei ka jing lingo kyangal bat ka jing bam shempang ki riu kuit. Nga shania hame. Ko Jingisynei-blei ka jing bam la shempang ya ki jing maya uple. Nga shania hame. Ko Jingisynei-blei ka ba se yangi na ki jin chin char baro. Nga shania hame. Ko Jingisynei-blei ka talong ka jing suk bat ka jing kaman jongi. Nga shania Ko hame. Jingisynei-blei ka ba khot yangi na ka jing suda sha ka jing imba shisha. Nga shania hame. Ko Jingisynei-blei ka ba kan thup ya baro ki mati jong u. Nga shania hame. Ko Jingisynei-blei ko pans nge jong baro ki jing thau uble. Nga shania hame. Ko Jingisynei-blei ha ka ba baro ngi yo Jingisynei. Nga shania hame. Ko Jingisynei-blei ko jing thangan batyang ya ki to ki baling amen sim. Nga shania hame. Ko Jingisynei-blei ka jing kerman ki to ki ba du jing kerman. Nga shania hame. Ko Jingisynei-blei ka jing chathai ki to ki ba shen jinjar. Nga shania hame. Ko Jingisynei-blei ka jing blai na ki klam. Nga shania hame. Ko snam bat ko batui na ka don jong chi su ben long ka thamai ki Jingisynei yangi. Nga shania Ko hame. snam bat ko batui na ka don jong chi su ben long ka thamai ki Jingisynei yangi. Nga shania hame. Kos nam bat ka batui na ka don jong Jisu man lang ka tumme ka Jingisynei yangi. Nga shanya hame. Jisu ba it ngis ngongo yame ngero yame ngimane yame namar ka jingis pun jame naga binda ka Jingisynei ka jame naga binda ka jingaye bahar ka bam me kular hangi but medang tese halo jangi katrai mena kurko ya bahar kini ki kul ibai pai bai ki bashim benda hagane ka jing duai pangi duai ru ko Jisu kadba nangyai ki por kin sodan bun ngut ki duai lam badni Iko aban target bait ya kari kasi hills barawa kawai. Ay baro gilonging longsen. Baro gilong kumi long pa. Kikon samla kinna kilong baro. Kin don bara bor haga Jingisynei ga jome. Ko Jisu ngi duai ban ngi bu ya ka pam. Ba baro gilonging longsen man lagi tliwing kin shania tli tlan ya ga Jingisynei jome. Man laik na ga jimma jingsir. Yarap yangi mangi ke bashim menda haga ne ga jing duai minda. Bangin pin priang shushu yang kaneka kubur jangga Jingisynei ki himen ki para jangi bangin krim bangin kro ki wer bangin duai bangin pin sle ya karika si hills daga Jingisynei jame Jisu kerkuru ko Jisu ya bahar ki bapang ki bashidang ki duai barni don rubun ki batolot bor don ki batolot haga chinge don ki basakama ni wan rai ki baro na ki inga sen jongi don bun ki kon jongi ki bam julet mas bakuit don ki bam late sacrament ki don ki bab slam ki bab plapok ko Jisu kerko ye ki baro pangin so kindit no na kata ke jingyo tia jongi bad ni duairo na ka binda ki men siam hadim pen koi ba bon ki men siam lese ki linga om don mano ban krishan ye ki ko Jisu ni IT ye ki ru shaga Jingisynei ke jome menang side kud ye ki daga snam bakar dor jome na ki pop bari baria baro na ki jimpen shitam shipor jongi
bakil lang shisha ki rikuin bani sai na gabinda jongiru haga jingyai ki yang jongi haga nega perte jisu ni duai rangkat bat keniga sam shispa kat henryu kat san ter ka jingdu bakrau ya atrai ngalong umrau jame ukun kamrau jame me melatau ya ki jingkum janga ngan terwa hame ka jingkinia aimu ngan pendep yala ki jingkula ka utrai kemat ki brio jangu barro ha ki pelau ki ying utrai ha pedeng jampa ko Jerusalem haleluya ko Jisu nikwa ban Yesu yame nikwa ban terwa ya ki jingkinia aimu ha kamat jame rengkat bat ki bahin ka sem jangi barro rengkat bat ki jing tre jing ta jangi rengkat bat ki pat men jangi rengkat bat ki pat men ki bela pediang ningkong ya ka jinge agari ka si hills rengkat bat baru ki missionary bela wan ban penpriang ya ka kubar baba agari ka si hills rengkat bat baru ki father ki bela play ya ka snam na gavinda ka ban pinne ya ka jinge rengkat bat ki sister rengkat bat ki nangyalam balang baro ki bela Treshutam na gabenda ban pin roy ya gajinged ban pin priang ya gajinged ban bet ya usumbai jang gajinged agar rika si hills isnelem ya ki mensiam jangi baharo ha kene ke likmat isnelem ko Jisu ya ki kun bala sakama ko Jisu ni 180 hame ya ki longing long sem paro badon ki lindo bad ki riniam Jisu don buon ki kun jangi ki lechingai pat ki batre hang neru ban pin priang ya ko kubar babha jame penslek pat pin ku burom ya kita ki ingasem bala laban pin mi ya ki lingdo bat ki riniam na ki ingasem isnelam ya ki lese katba la dadon ki ingasem jang lingdo bat ki riniam kidang jinjar kidang sosi kidang shitam Jisu isne ya ki pen kuid ya ki kumjurung ya iti ya ki ingasem ki bampat don lingdo bat ki riniam ai ki mi ki pa kidang ai minsiam lembaga jingim babha jangi lembaga jinglam babha jangi ki makiru kila banai minstiam ki kun ki ti ki jongi ballo ki lindo bat ki riniam kat banang jan bat ban mi ya ki rusal ai bon mut ki kun ki nang ya ka ne ka minstiam ka jingkot ban shakriya me pa makiru kin long ki angel jang jingisne pakin kala lang ki apostol jang jingisne ha bon ki jait ben riyo Jesu karko kardo menda karko kardo ya ki longing longsem karko kardo ime ipa ya ki batem men ki batya pam ha inga sem jangi ko Jisu ki don kam ya ga jingir spoon jame lese ka met ka par jangi ki pang ki shitam kimla ban yai don ki ba yai daga dingdu don ki ba kwa ban yang hendra kimla na mar ki pang ki mat baro Jisu ta iki baro minda hagne ke lemma pen ko dan khia iki baro ngi ai tiru ko Jisu ya ki ba pang jur don ki bon ki kon hagne ke juk ki dang ya ki jimpang cancer Jisu don ki ba dang di dawai don ki ba la do jingermen na mar kala nang jur kat banang ya kisni Jisu isnelem ya ki baro pen sle ya ki baro pen ko de men siam chungi Jisu karkuru ya ki kon ki ba patyapa ha ki hospital wan hadin bakiti dawai bun sngi bun banai klam jam ya ki jimpang kin diatru don ki kon ki batya ha ki vellur ha ki hospital ba jingai Jisu jingai na ki ba yil toin jungi don ki ba ying ki basa ha ki ying wai ben sumari ki ba yil toin ki don ki jinglut san ko Jisu ya ka pisa ka tanga menang kerku ya ki baharo ki bas no kut lad menang kaner la ka teja me halor baharo ki kon ke badan hapade ki jimpang namar ke jimpang katno tili ki inga sengo Jisu kisno jinjar kisno shtam don ki kon ke bamyo tia pormit namar ki posniyo kala barabor don ki kon ke bapang ring don ki kon ke bam don jingsu ken diatru Jisu menang kerku ya ki baharo ha kane ke lemat menang beti isne ya baharo ki ne ki kon ke baduai ha kamaja me Jisu menang ai bor ke menda menang pen slaya ki menang pen kud ya ki daga snapa kardor ka jame ko himmen ko para ngei thau Jisu rai ka ti jambi hau Jisu karpad ya Jisu ben ka ya pi ai ka bor jang jingisne kanang yalam lindi yangi pamangi marang in kalalang ki apostol jang jingisne ha ki himmen ki para jangi kat shabang itan
ko himan ko para ideven rai kut minda bangin long shisha ki kun ki barra ya kane ke kubo shaki himan ki para shaki marjan marpa jongi shaki kun ki bampat itu ya jisu balong gatlang joge jingisne ai ga bor jisu nam pen koi ipi minda pen kud ipi minda pen klai ipi minda ayu nam plai lodi ipi na bahar ke jingshit tanga bapi kendo minda hallelujah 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 Jesus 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 shimde pura ya gajingin chongiri ki kon baro shimde pura ki ingasam chongi shimde pura ki bayil toin chongi shimde pura ya jingang no chongi baro vai pai vai meta hallelujah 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 Jesus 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 ai ka dawai ka bagi dang di kanang yarap ka met ka pa joge menda ai baro kita ki dawai kan kelang ka dawai ka shin Baphylla banyo ya ka jingoi jingi ashi sunda Jesus be nai ti abor ka dawai ka shin dawai ki kon ki di dawai min mangasni Jesus be rai bo ya ki kang ke jam joge ka kamai ka je joge ya ki kon ke ba ab ya ka result menda ka banang yar gisni kinyo ya ka result baginyo pass ba baginyo ya ki admission ha ki school baba ki college baba Jesus ai bo ala la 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 aga kertang jo me Jesus balai lord ya ki na bar ke jingta jingko na batat na ka saikum jong ba man utso do krai batem ra ya bon ngot ki kon bon ki ingasan hallelujah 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 Jesus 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 hallelujah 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 ai boring ni ko Jesus ai boring ni ki kon bara ai boring ni ki kon ki badua ha kama jome Jesus be le kambla halo jongi vai pai vai minda le kambla halo jongi Jesus ai ki bapan ki bachitang ki nang yo bor mai ai ki bayap shilian ki nang yo bor bagin duk kaban pinki ya ka meta pa ki batolod ki kosi ki batolod ki man ki nang yo bor minda hallelujah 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 Jesus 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 when God digi Jesus when God digi Jesus ya ki bakitram kinyo lat ka lindi man shuda di ki batam ki yin ka bapaka ki nang yo lat ka lindi man hey ya ki na ya ki yin ka batimai hallelujah hallelujah ki basham vai Jesus abaki nang yo lat ka lindi ban thela jong ya ki Jesus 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 ki batam ki deu ka shya ai nang yo lat ka lindi ban thir ki deu hallelujah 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 Jesus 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 ai bor ya baro ki ki konjo me hallelujah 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 Jesus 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 Kerku yangi kerku tra